Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kasnat traikam jong ki samla ka seng National People's Party ya kabalatip kum ka National People's Youth Front ne NPYF kala penpau ka jing sngokhia halor ka jing syak kan tho jong menteri rangba ka jilla u Konrad Kongkal Sangma ha unong elam jong ka All India Trinamool Congress u Abhishek Banerjee u balawan shlong ha ka arpu khandai tarik u banai jilleo arajar arpu ar haba keren sekilat pathai khubor wei ni ki nongelam jong ke NPYF uba bajop pengrum uba dairu UMDC jong ka Ramrai constituency ula ong ba u Abhishek ula penyahap ya ka seng NPP kum u virus bat ya ka TMC pat kum ka vaksin halor kani uba bajop ula ong bakadai ka jingkren kelung kena bat ula ong ru ba umpat juyok sngo ya kata ka vaksin ka ba kerteng Trinamool bat lesi kala bandai ka vaksin balap da scientist ubana West Bengal. Yoi menen ha ki social media bala sapyang stand ado kata-kata ba katu ngilai lawan presiden jong kari India lawan prime minister lawan home minister jong central government la bun sien ndrai nimpajui ba ka media fraternity kalamul ban boycott ya katu ka program jong ka Trinamool Congress nomor ba la sya haras palat actually kada ade ka duty jong ka Trinamool Congress bahkan penbiang ya pi daki pas ki ke khnang ba penyayat dak ba sup kumba jule dawan kine ki long han nak ki wei ki state jong kane kari India ba jongi kata kadi ko wei ka ba ngi sosi banyo i kumtu ba ka political party ka badangwan thumai ka kwa ban penkem ya kata ka VIP culture hakane ka state ka jongi dak ba nioi katu borok oi ka state ka witness te ngatrai ka kin khamla maki ban explain ba balai maybe ka ade ka mismanagement jongki ya ka program bagi khamla ban ai pass ya pi ki media Abhishek Banerjee u National General Secretary jong ka Trinamool Congress ba ula khot ya ka NPP virus badulaong ba ka TMC de kata ka vaccine kane kai kapani ka jing yalam bakla jongu ka jing kran khulung ka jongu ba ya ka political party ban khot kumu virus kade ka bangi kamdon hakano ka science analogy ka term ban ong ba any political party kade ka virus kata kade ka dingkong but kabar kade ka insult ya ka laipunyo 0.1% ka vote share hakaba ka NPP ka dan menta ka jala ka jongi kade ke insult ya baro ki nongkersan jo ke NPP hapo ka state ke jongi ba ki khot virus ya ka party NPP bat ka ba ningkong ru ngako ban penpa supi ba nyimpa jiok snow re hapo ka history hakino kino ki mo ba any scientist la develop utang vaksin ba kerteng Trinamool ngatrai mapi na kalian jo media da pele research kenya ba ki lese kin la ban batai ba maki khamba nei mi lese la de scientist na po West Bengal apan mi utau Trinamool vaccine rai ngai la de shimet te ngampat kam cross utau vaccine kata ka de koi ka ba ngakwa ban penpau ba shwa ban keren ki di ban perkhat sis vaksin ka Meghalaya Democratic Alliance ku National General Secretary uang ba kade ka ula rename ya ka alliance jong ka jela jongi ba kadai ka My Development Alliance kata kadai ka ba u Abhishek Banerjee umdon hok ban rename ya ka alliance andrei kadai ka prerogative jong chief minister jongi kumno ladau ka ban reframe ban rename ya ka alliance kadai hakakti jongu bat kumjo hi ka MDA ka Meghalaya Democratic Alliance ka yang ka kumwei mausiang bat baro ki coalition partners ki badan hapo kane ka MDA nadu na ka UDP ka PDF ka HSPDP ki Independence baro ka NCP ki adonlang bat ngialong United ka wei hakane ka MDA bat ngasgo ba kamdei ka duty ka jong u National General Secretary jong ka TMC bat penpau ba kata ka alliance
bau ai mu dah kata kau ka kerteng kata kadi ka jing penpau ke jongi bat bangi phai ba ki ong ba ka Meghalaya kam dei ban pendam hakmat ka New Delhi bat uang ru kau ke kentin ka bau ong ba Chief Minister jong ke jela ula syajit hakipat ba. I want to correct him ngakwa ban correct you no Chief Minister jong kano ke jela umju syajit hakipat ba. According to the constitution, the MLAs elected will choose the Chief Minister. Ki MLA ki bala syajit ki bajop ki di banjit you Chief Minister rei mau ang ba Chief Minister jong jela jong ila syajit ki pat ba nganget ba kum ubriu ba smau bala tip ya kaan udi ban puli constitution ba ki di ki MLA ki bajit you Chief Minister bat hangtaru ki di ki ba belong ka misleading ka statement ka jong u bat ong ba ka NPP kadai ka proxy jong BJP ru kadai ka ikai ka bangi ngimla ban priang namar ba ka government of Meghalaya nila head do Chief Minister ubadai naka National People Party but kumba ngitip ba hakano ka jela ngidai ban trailang hi bat ka sarkar kami habak hadu ngimdan re ka currency ka ba pair ngimdan re ka nuot pisa ka ba pair ba kawai ka jela Meghalaya ka dan ka currency ka Assam dan kawai ndai ka currency jong ka India ka dai tangkawai but ngi kum ka state government nginhap long and tandam ngi hap ya trailang but ka government of India but kata ka dai kai ka bang yo i kum leader jongi Chief Minister Baran Buram jongi kamod kata ka accessibility jong u support New Delhi kalong ka approach jong u kalong so high ka ba ngilala ban mara bun ki developments namenta kane ka state ka jongi pet ya ka statement ka pa ayu Abhishek Banerjee uang ba ka Meghalaya it might be under the cusp of independence again pet ba ka statement jong u pi kato ka statement kalong ka ba bakla adu kata-kata namar belai ka independence ngilayo way back pergidang don hapo ka Assam dengi kum ka state Meghalaya ngiyo ya ka statehood 1972 but kajingkran jong hato ukwa bangi ngin sisit no nakari India ki statement jong ikilong so misleading ki ba mau i kumukwa ban penyapat yangi nakanya ka diverse culture bangi dan nakani kari India kamot unia Abhishek Banerjee ukwa ban penpat but ka baong mo pi pa ka violence hangthia po West Bengal kalong so high during election especially Henry nakaliang jongi ka NPYF ni I warning yaki but daliliru ya ka democratic process kepala ya ka jela jongi labun pun senam da ka jingsuk ka jinglai luot inum ailat kani ka party shisngi ka bawanang thinabar bakan wan ban penklumar kani ka jela ka bai jongi ka jela ka ba tibriu tiblai ka tip kur tip kha ka jela ka ba don buram ngala banong bat da kani ngakwa ban penpau syaki ba kimdei ban persang ban peni kum kini ki ban replicate ne ban wara yang kata ka model jong West Bengal hang ne hapo ka jela Meghalaya jongi namar ba nginum la pediang bat nganget ba om tang mangi ki parti NPP rei kajak beriu hi borok koi jong kari khasi jantia bat garu hi kumju nginum la pediang yang kata ka style of politics ka jongki ka balong so dictatorial ka balong banchu boot capture banchu laptop ya ka demokrasi nginum la pediang kadai ka mon la lu jong pat ba bakin late exercise ka franchise jong hapo ka singi election